Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kinong yalam jong ke Meghalaya Pradesh Congress Committee, hapo ke yalam jong General Secretary uba HM Shangpliang, bat Working President uba James Lingdo, kila pedang buram ni ke Congress Mary Kharpuri, syakani keseng. Kani ke MDC jong ke Nongshikan Constituency, kala penyeso syakani keseng banyak kon ni ke election MDC, na ke tiket jong keseng Congress, kaban salong menta usnam arajar kat kendai. Ya kani ke jing pedang buram la penlong hapon ursla, haka kandreu terik mentau benai, kala lengkon arajar kat kendai, ringkat ke jingdan lang u Presiden jong ke East Castles District Congress Committee, uba Kennedy Kriam, u Presiden ke Penursla Block Congress Committee, u Dr. J. Rendong, u MDC ke Mauplang Dingyay Constituency, uba Lamprang Blak, UMDC ke Sora, uba Donevan Karwan lang, rengkat kinong kersyan ke Balawan Senran lang, ya ke Kongres Mary Kharpuri. Bagani ke SEM, Kongres Jungi, kade ke parti, ke Balasan Syar, ya ke state, haki ni ke STEM baro balalek. Kade ke parti, ke bayang skem haki nongrim lejong. Kade ke parti, ke bala, banwan ra, ya ke development, haki ni ke Than Jungi. Kaya ke mengiyo i mentah, hak ni ke Than Penursla, hak ke state jungi, hak ke district jungi, baru ki kam development nado ki surap ki sengkin baru bapiyo i, kidai ki kam jong ke Congress Party. Ngalaban challenge amdan mano, balaban note ban ong, bakadai ka kam jong ki, andre kidai ki mati jong ke Congress Party. Tenor kata kadau, ngapediang subhaya ki baru. Bapilai poi haka seng kapan ribi ya pide baro kinong kitkam ki party primary unit president ki secretary ki mahila ki youth ki parent body nakeleng jongani ka Than Jungi hangani Than Penursla pila pelai ka po kornai kumlei dei ba Clement belong candidate nalang kerdem kitbok bakine armut Kibadon hangne mataski, kin Sakhi Ahmad Jongpi, bad kin Trey Shitam, banwanra eke junja. Haba ki Trey ki leader, lara iba Clement ba ikong Mary, ikong Grace, ki Trey Shitam, pi pimpan se ban buat eke, pi habot ban Trey Shitam. Kasyong hakinong yalam, omde kinong yalam ban ong, syong hau parti presiden. Di nomor kata-kata ngikit bok ya kini kandidat para armut ba kinyalam ya pi syaka jingjo ngidon sendak bat pi ngin ai ke jingkerku ngin ai kita ki jingirap ke ba pi dan kam ba pi semua dan kam andre apa man kaski nangne hadu arkonyo tarik upanai Februari kata kamu man kaski man ka klip mat kini armut Kindan bapi semua dan penhiari ke yeng jompi ladang tasni piwan tang iwe lasai dewan wan armut bamadasni ladang piwan salmut lasai pi dewan dan pramut kata ke dewan long ke mensem jompi bar bapi dewan lek bantan kiwe de ya kito kibadang don PDF kibadang siliang kejat ya kiro penderum barar kejat sini Pilih menlai banyak tu khana, ya ki cuma piosno mentasi nang ni. Kani ke parti Kongres, syua ke election arhajar khapra, haki benai November macam senam, kalawan ka ke jingdum, hakani ke Than Jungi, hakani ke parti Kongres, anda leader ubami nang ni, ubalalong MLA. Arsen ulai ya kene ke seng jongi banula le bandrum hakwe ke seng kalawan ke jindum hakane ke Than Jungi andre ublei unum ini omi ini ula sei yone doktor ubadang don hakal jing sakri jo u doktor ulah resign nakakap ulah ibat
jam bau so ye phi bat menta ngin peni phi ba ngin peni le ki nuksa namar ka por kala lengkot anu kata ta bopli kemran doktor rendang umjum lawan le hai ti por nang ne syahmat inya Jadu hajar arpulai bat shwa hakmat ke ke ba ap ini kare hajar khat khandai jong ke district council lama bila ai ya ke jingjot ai congress mentah kene ke kenti next camp bakat tiket nang ni Syekh Madru ngin ham perkhat bangin ai haki brio ki bala ban wanra ke jingjot misau kemen baki kela kipor ki kela kene ke jing penyan jung play ni cerong banong badai ban ai ban yarap ya ka khan pun usla jungi bangin yo sai wei inong yalam ibalong ilong keme dah mensem kabak kemen nak parti ni barok ni pediang kongres kane kapor kabang ini ban penskem ya ka parti kane kapor kabang ini ban penyiar ya ka parti jungi bat kane kapor ya phi badianga aba pila rum hagan ya kasem bakade kamram jungi bang ide ban penklaim ya ki nongrem jungi ki nongrem ki don lupa Andre ki susung kenja ki parlo ki bun Andre ki ap kambun susu kane kapor bangi dei bangi dia telik dang mencisni ngadang wan hasunang wang hangke hajan nongpo kalong kumju keji alam kumne UMLA napo nongpo uba merel wong yang abang ade ban le ai musim kita ki nongkit kam bara baladan kumba sanspangut kita ki nongkit kam hangke hari boy bar nalakren ki jo ki kenten bangi dan kam kaban nungkong ban teli anda nila teli kawan kejingklan habab teli kawan kabor habab don kabor job ya kijingnya le baro tekane kapor kabangi wat ya ki parlok ki balasakma kibla yai bakla kibla syak pensungsu bakla nak kerban eki baro akne kepo pakin soha banun phai yang syakani kayim ni kloi ban pediang yepi ni kloi ban pediang yepi soha kadang don kepor nomor balai bakane ke district council election kabangin long mentah ke kenti kan pen kelah ya ka politics hakne ka thain pemusla jupi kan pen kelangnya kan wanra ka jingot ti perkhat ka bapher kan wanra ka jing sngow ka bapher pat kan wan biang ka to ka jing sngow try hapo kane ka party congress na ya kane ka party na so try kane ka party atau phi long bunda atau phi long em bunda lala phila yo jin toy lala phila he lasan hapo kane ka sen phi de ban so long try balana phi long try katamo phi de ban late bantan yiki weide banong one room hagane ka sem jungi Klaim nakhmi jing mentoy kabas niu banong nandrung men ayu yana
kabasneu banong nganyo jing toy iu ladang arung hapo ka Congress Party Treishwa ka party kala snotu hi dalade Penishwa ki kam jong phi ka party kan ai ka khusnam ni phi kata ka dei ban long ka mensem abang i tre yam ta ka party ka district council ka dei kerja kaba ka constitution jong kari kalau ai lat yang ni bangin sensar dalam dia yalade kaba ki khot ha hareng ka local self government kum kani kalan inum yo hawai om dan shuai banyo kat kani kalat batong bangin sensar dalade yalade Namar kada ni ke riti dustur jong ka district council ngide ban pen scam ngide ban ai bor ban ngide ban nang ban jiet ya ki nong mi khmat ki ban lech ka district council ka district council hakini ki sansnem kalalang ka tamasha ki barung ki bami ka baman ki ban khalam runto ki badang thau runto bami nakhmat dan ba phen na din udan ke kadao bakalong ta kadao kalong ba ki pai ba kim shim ai absolute majority ya ki no ko party namar kadao ni de man trai shitom bangin ai ya ka majority Haba PI majority kata kamur lada PI kanriwut KMDC naka parti kongres ni thau sarkar mangi haba thau sarkar mangi haba district council amdan da ban ban phet nakhmat ban phet nadien amdan da namar belai kandei kamati jungi kadei ka kanti jungi But kadairu ke kamram jungi kum ka responsibility kaba phi bila bencet ni bangin sensar hok yu pai ba sensar hok yu pai ba kidam non bon ki issues ki bangi de ban le hang te pot this council ki issue ki ba wan ki mandari ki issue ki ba de ban penkiu ya ka jai penriu jungi ki issue ki ba de mingin pet ya ka khndo ya ki ilaka amdan porshu hakini ki sansnem ki la shuyat kata ka sansnem habalashna ki mil sakut ki mil hasarkar namar baki ki bil ki bakla kar kom draft dan kam ki brio ki start bandan hadis council ban shnai ki bil ni sokmen bagi dan arnot KMDC hame line not lambai Congress kibala experience now Ahmad Jampi bala fi Punjab Congress kum ka MDC lasai nane Finland ki badanba number belai kadran ka chance ye bala nang yo ek majority by long chief executive member Denmark kada kadau ni reven pejnai yo i jengai ban mentoi yalade om dei ban mentoi kongres lani ba Clement ban mentoi api paralo namar kata mi dei ban pen scam ya ka framework John the district council hawa ka sarkar kami kalau ai hangi kat kata batiar lalangim nang ban pendan kam yaka kalong ka kalong leno e phi ba phin le ban jet MDC ru kum jo ngidan ka jingkermen ha kini ki MDC candidate jungi ni kermen ba kini kin shakri ho phi kin shakri ho phi Denmark kada
ngakarpa epi ki paiba somha kershan ya ka Congress Party somha le nangne bapin kanbas lapidei ki primary unit president lapidei ki secretary ki jo ki kemtian hapa pilai pan kanbas pin pendon kam hakani kerko bangin pen scam ya ka party congress bangin dia pen job ya ki candidate jo ka party congress kenamba ka congress kan thau sarkar hapo discount jadi ngangai hi bakari ke cingalam nanti ke jong banajong amar ngai le diru keren ke jing shisha maklen poi perkhat hi ba ese bangan yo tiket nak ka congress ne bangan yakun nak ka congress ti ndri hoi kila buon ki bala persang bat buon ru nak kalian ka jong ki nong kersan ki jong aru ki buon ki bapen bore nga merongkong dan washa ka congress nong yesha kumnungan chuda sa congress kam don kalenti tekane ka ainin sim si saingan marngar kampoi perkhat ba shisha bangan yo bangan ru sa ka congress party ka balong ka we ka party ka ba la so thi da ka yen ka sem ka jonga ka ni ka chin shisha ki kwe ki pa ki jonga ki long shwa jongi ka yen ka sem ka jongi ka de ka yen ka ba kershan ya ka party congress hadu ka mata kasi ndai khai sakmano ka ko number bleba mdon lenti ti ngaru ngahapan man yakun ya election jani or bangawan jani ngawan kum ke independent ti reha ki po akat barang ya kisnempan ni hapan wat mo ya kita kisen oh kila se pila banam be tong ibakim tiap sen kata ka di ki sha kim kren ki ba prasad kim kren be gane ne na kalian jo ngam sno e namar bele aju kren ni ki kimtien ngom pal ba be ngam melam bakla pi shang shanu but suppose ne ma kren melam bakla yano bad ngaklen melam bakla ya gani kathan shaka jinjan ho an rung shaki seng ala rung shai jas pdp ala rung shaki pdf ngam ko apane kan to e ni kani kam de ka por bani kan to ngar ngam ko i ka bladet bar kam de ka bha bani kan to mo namar ba kum ki brew hi ho se ka politics ni la bani phe jimban rei para brew ba ni de ben yai ni par ka jinga de ka chong kam ra ko athan ban kan to yanu ru namar de ma phi upal ba kham tip kham bah ban bichar bha ye barokhat ba kumno kini ki sengkilong dina kalian ka jonga amde pangai lam pakla yanu ndai ngaru ngarap ta ka jingkemen shisha namar ba kalalong no kum ke ka ba baroshikata ki bon ki balinga pisah ni ba ka congress party kan yapno nai boble ka to mai lat namar kadkum ki records ki bangatip bahagani ka than ki jongi hi kare ka ktem ka jong ka congress naru ka pori ba maham ter anam keren penchong phetip kham ha mapi ten re ka ni ka ka ya hi ba ka congress party kan khem biang hagani ka kemti batam tang hagani ka constituency ka jongi henry ka congress hi kan sawanra ya ka jingsen sha hakane ka kanti namar kumbala kren ki rong ba shakmat amde ba shewan ban ya jler phi ki pa ba pisaki ba kapni ki kendrum ki mi nakaliang ga jongaro so si kindiat banong ni namar ma kan mau ngahapan ma ba se ki pa baro namar ka por ka banga don ha ka pdf namar ngam jumlien ban kan tho ini no ha ki por ki banga si campaign na ki election kani ri ka kom long ka jonga abang yang be kenong rem pas kem kala jong bo pa ba unje dia nga halor ki nong rem unje dia nga halor ba ese ke jingshan ya bo pa ba udan nga ndengam dan kam than bano mani kan tho ini non ri tang ka wai khimdiat kan ba so si to ka por banga nang dan ka pdf ka bangi le campaign keleng ni election mle te gini ki he ke jongi na po ka pdf ka mo no to ka por te kilawan chi ni ka thanya thai bon phi ki pa ba phi sakhi ba kila sai berki kot kisla saki satar ki kot long kita ki saki mo ki bana kalian ka jongar teng asosi namar bala long bala shukun tho pala to kapor kila sai ki kot kisla na thai bona pp hi ha kapor ka public meeting baki sai ba kan tho ya ka bjp badale le ro em ka pdf ka numetre ba ka bjp ka ne te na thai pi so te hadian pat kum tu ba nga klem poi sha ka thong te hakapor ka ba la declare ka results tinga kan mau ba ki le sno but ka bjp tinga shikendien mukum kapta ka president jong kani ka than ka ba depet ka zonal te kadang ka jing smoke hiya namar ba kumno ngin pri ngin bam hi ka pri
Teka tahu teka dek cingong ke jonga ke bangan memlong ngambam lah hero bangan sya. Tengah phone new president ngangkum no kumta. Pila ada poi benya sno benya le ya thau sarkar ber ke BJP ya ba katto pila awan jika konstituensi ke jonga ba pensais ki kot kisla. Teka long ke pasopsi na ke jonga. Ni ke bai juba. Yung le no habakat khan ka kpo. Te kita ki kentian ki bon ki bre ki no kasan jonga ki basaki ya kata ka kentian ndai banga syukran celar te kani ka pani ba ngape ki no mi khmar ki jongi kim don shisha kita ki dongre ki baskem hanala de kim don kata ga jigit teblan bale se bano man perkhat ya upal ba ubajit ne dan perkhat kumno ban kentiu ya ka imlang ka salang kumno ban kentiu ya kathan ban kentiu ya ka celah Andai keperluan ban ke abang ngai ban kumba kibe ban syakata ke banyo ke cinyan toy. Kan perkhatso ban jayo. Di kani kan kapani. Ba ki parti ki paper bisar hinobe. Ngamdan kam ngam bunia marpi ikat ni kini ki kendrum ki kendram ki bengi mat kum kajat benreu. Hakathan ka jongi ni mat Abai dai bakar karyang, oh ke iba shampliang emeli joka mau sendram ilara ekene kayeng darbar. Nakaliang joka kun KMDC ke jong pin maklem shong kelangkti. Nalara ekene ngalai ke jing tho sharu shapodeli. Ndai yang ili KMDC da se kim patiaw hiru langke. Te compare ya kata ndai nakaliang ke jong nganum sebenong bangan shong kelangkti bangan shusha nganum mangan chusna kumne. Dengan langai beteng hi ke mangan pet dan rap dingkong ya ke jingi ka bo pai ba jongi ma di kini kitan